U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la pynïaid ïa ka jingïalang kaba ar jong ki Chief Secretary ka ri ha nongbah Delhi. Kane ka jingïalang kan phai khmat halor ka jinglah ban pynïoh ïa ka ïoh ka kot kaba kiew stet bad kaba neh ha ryngkat ka jingïatreilang bad ki jylla. U Myntri ka tnat ki kam poh ïing ka sorkar pdeng u Amit Shah un sa ai jingkren ha ka jingïalang paidbah ha Bishnupur District jong ka jylla Manipur mynta ka sngi. Ka University Grant Commission ka la ai ïa ka draft jong ka University Grants Commission bad ïawer ïa ki jingai jingmut hashwa jong ka 18 tarik u Kyllalyngkot. Palat 228 ngut ki briew ki la ïa bit thymmai ïa ka jingpang COVID-19 ha India ha kine ki 24 kynta ba la leit. Ha ka lympung T20 cricket, ka Sri Lanka ka la pynrem noh pyrshah ïa ka India da 16 run ha ka jingïalehkai kaba ar ha Pune hynnin ka miet. Ha kane ka series kine ki kynhun ki la ïoh mar shi point ha kaba ïa ka jingïalehkai kaba lai yn pynlong ha Rajkot lashai ka sngi.